Sa shisien pat na ka liang jong ka Good News TV, ngi ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat lem bad ngi ha kane ka miet baroh kawei, bad uba la pynïoh pat ha ngi ha kane ka step bad ïa kane ka sngi kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Na ka liang jong ngi ka Good News TV, ngi ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program ka jong ngi, bad kiba ju ïa kyrshan lem ïa ngi ka Good News TV ha ki jingduwai ki jong phi. Bad ka jingkyrpad ka jong nga ka long ba phin nang ïai kynmaw ïa ki jingtrei jong ka Good News TV ha U Blei lyngba ki jingduwai ki jong phi, ba ngin nang lah ban pynphriang ïa ka gospel ka jong u lyngba jong kine ki kor ki bor jong kane ka juk kaba mynta. Hashwa ïa kaba ngin ïaid lyngba ïa kane ka sngi, to ngin ïa puson lyngkot na kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ka phang ïa kaba nga la buh ba ngin ïa peit lane ngin ïa puson ka long shaphang ka jingshlur lane ha ka ktien phareng courage. Bad kata ka long ka phang ïa kaba nga kwah ba ngin ïa puson lyngba jong kine ki khyndiat sngi, courage lane ka jingshlur. Bad ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba nga pynshong nongrim ïa ine i jingpuson iba lyngkot ha kane ka por, ka long na ka kitab kaba ar ka jong u Samuel, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 12, ki kyntien kiba ong kumne. 2 Samuel 10:12. To long shlur, bad ngin leh rangbah na ka bynta u paidbah jong ngi, bad na ka bynta ki nongbah U Blei jong ngi. Bad U Trai un leh katba u ibit hi. Kine ki long ki kyntien kiba la pynkynmaw ïa ngi na kane ka ktien ka jong U Blei, ban ong to long shlur, bad ngin leh rangbah na ka bynta u paidbah jong ngi, bad na ka bynta ki nongbah U Blei. Bad U Trai un leh katba u ibit hi. Ka jingshlur ka long kaba donkam ha uwei pa uwei u briew, lane ha kawei pa kawei ka briew. Bad dei haba ngi don ka jingshlur, bad dei haba ngi don ka jingshlur ban leh ïa kano kano, lane kaei kaei kaba ngi sngewthuh ba ka long kaba dei, dei hangta ruh ba ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim ka jong ki briew. Kane ka text, ka kitab kaba ar u Samuel, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 12, ka ïathuh ha ngi shaphang u Joab, uba long u rangbah shipai, uba long u rangbah shipai jong u Syiem David, uba ha ka por ba u sngewthuh ba ka thma ka long kaba jur, bad dei ha kane ka thma ba ka shong ka jingshngaiñ ka jong ki briew jong u, bad jong ka nongbah ka jong U Trai. Kaba mut ba lada ki rem ha kane ka thma, kan buh ka jingeh ïa ki briew ki jong u, bad kan buh ka jingeh ïa ka nongbah ka jong U Trai, namar ba ka nongbah ka jong U Trai kan shah pynjot. Bad kaba kham sngew shyrkhei na ka jingïohi ka jong u Joab, uba long u rangbah shipai ha kata ka por, ka long ba ha kane ka thma la wan ban ïaleh ïa ki da ki nong Ammon bad na ki nong Syria, kiba la wan ban ïaleh na shadien bad na shakhmat jong ki. Bad kata ka dei ka jingïohi ka jong u Joab uba long u rangbah shipai ha kata ka por, ba ka long kaei kaei kaba kham shyrkhei, namar ba la wan ban ïaleh ïa ki da ki ar kynhun, ki nong Moab bad ki nong Syria, kiba kawei ka kynhun ka wan ban ïaleh na khmat jong ki, bad kawei pat ka wan ban ïaleh nadien jong ki. Haba u Joab u ïohi ïa kata, ba ka jingïaleh ka long na baroh arliang, ka long na shadien bad ka long ruh na shakhmat. Bad kumta u la kyntu ïa ki ba ki dei ban long kiba shlur. Bad u ong shuh shuh, ym dei tang ban long shlur, u ong long shlur bad long rangbah na ka bynta u paidbah bad na ka bynta ki nongbah ki jong U Blei. Nga sngewtynnat haba nga pule ïa kine ki kyntien ki jong u Joab. U ong to long shlur bad to long rangbah ban ïaleh na ka bynta jong no, na ka bynta u paidbah bad na ka bynta ki nongbah ki jong U Blei. Bad kaba sngewtynnat ka long ba u Job haba u pynkut ïa kine ki kyntien ha kane ka dkhot kaba 12, u pynkut da kaba ong, bad U Trai, to un leh katba u ibit hi. Bad U Trai to un leh katba u ibit hi. Kaba mut ba haba ngi la shaniah ha U Blei, ka jingmih kan long katkum ka jingibit ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingsngewthuh ka jong u Joab. U sngewthuh kaei kaba u donkam ha kaba kum kata ka por ka long tang ka jingshlur. Tang ka jingshlur ban ïaleh ïa ki nongshun. Ka jingmih ka shong ha ka kti ka jong U Blei. La jop ne rem ka shong ha ka kti ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw, ha kaba kut jong kane ka dkhot kaba 12, u ong bad U Trai un leh katba u ibit hi. Tangba ka kamram jong ngi ka long ba ngin shlur ban ïaleh ïa utai u nongshun. Wat la u don na shadien, bad la u don ruh na shakhmat jong ngi. Ngi donkam ïa ka jingshlur, bad kata ka dei ka jingsngewthuh ka jong u Joab ha kaba kum kata ka por. Ngi donkam ïa ka jingshlur ban ïaleh ïa kata ka thma, ka jingmih ka shong ha U Blei. La jop lane rem ka shong ha ki kti ka jong U Blei. Kaba U Blei u kwah na ngi ruh, ki para bangeit ba ïeit, ki khun samla kiba ïeit, hapdeng jong kane ka pyrthei kaba dap da ki jingeh, hapdeng kane ka pyrthei kaba dap da ka thma, hapdeng jong kane ka pyrthei kaba don tang da ki jingïaleh, kaba U Blei u kwah na ngi ka long ka jingshlur ban ïaleh. Bad dei haba ngi long shlur, bad dei haba ngi long shlur bad ngi don ïa ka jingshlur, ba ngi lah shisha ban wanrah ïa ka jingkylla ha ki briew bad ha ka nongbah ka jong U Blei. Bad ong kane ka dkhot kaba 14, ha kane ka kitab ka jong u Samuel, ka kitab kaba ar u Samuel, ka lynnong kaba 10, bad ha ka dkhot kaba 14 ka ïathuh ïa ngi. Ka ïathuh ïa ngi ba haba ki nong Ammon ki la ïohi ba ki Syria ki la phet ïap noh, ki ruh ki la phet ïap noh bad ki la leit phai noh. Ki para bangeit ba ïeit, kata ka dei kaba U Blei u kwah na nga bad na ngi ruh. Ngi ruh kum ki bangeit, ngi don ka jingïaleh man ka sngi. Ngi don ka thma man ka sngi. Ki jingïaleh kumba long ïa ki khun Israel, ki lah ban wan na shadien jong ngi, ki lah ban wan na shakhmat jong ngi. Kaba ngi donkam ka long ka jingshlur ban jop ïa kita ki jingïaleh. Bad haba ngi jop ïa kita ki jingïaleh, ïa kita ki thma ha ka jingim ka jong ngi, ngi lah kein ban wanrah ïa ka jingkylla. Ka jingkylla ha ka jingim ka jong kiwei, bad ka jingkylla ha ka jingim ka jong ngi ruh. U Jisu u ong ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 33, sngap u Jisu u ong ïa kine ki kyntien. U ong, nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi, ba phin ïoh ka jingsuk ha nga. Ha kata ka pyrthei phin ïoh ïa ka jynjar, hynrei to long shlur phi, nga, nga la jop ïa kata ka pyrthei. U Jisu u kren shai ba ha kane ka pyrthei ngin mad tang ïa ka jingeh, ngin mad tang ïa ka jingjynjar suda. Ha kane ka pyrthei ngin mad tang ïa ka jingïaleh, ngin mad tang ïa ka thma, ngin ym shem ïa ka jingsuk ha kane ka pyrthei. Ngin mad tang ïa ka jingjynjar, hynrei ngi donkam ban long shlur, ong u Jisu. Balei ngi donkam ban long shlur wat hapdeng kita ki jingeh? Ka daw ka long ba u Jisu u ong, nga la lep jop ïa kata ka pyrthei. Ha kane ka pyrthei phin shem ïa ki thma, phin shem ïa ki jingïaleh, phin shem ïa ki jingeh, phin shem ïa ki jingjynjar, hynrei u Jisu u ong, to long shlur namar nga la jop ïa kata ka pyrthei. Ki para bangeit ba ïeit, ki para mynsiem kiba kordor, bad kyrpang ïa phi ki samla kiba nga ngeit, ha ka jingim jong phi phin mad ïa ki thma man ka sngi. Ngi mad ïa ki jingïaleh man ka sngi. Ngi mad ïa ki jingtynjuh man ka sngi. Ngi mad ïa ki jingpynshoi man ka sngi. Ki jingïaleh bad ka thma kaba wan nadien bad na khmat jong ngi. Kaba donkam ïa ngi, to ngin long shlur. Ngin long shlur namar U Blei u don ryngkat bad ngi. Ngin long shlur namar u Jisu u ong, nga la jop ïa ka pyrthei. Kaba wat ha kane ka pyrthei phin mad tang ïa ki jingeh, ïa ki jingïaleh, ïa ki thma, hynrei u Jisu u ong, nga la jop ïa kata ka pyrthei. Long shlur. Haba ngi leh ïa kaba dei bad da ka jingshlur kumba long u Joab, kaei kaban jia ha ka jingim ka jong ngi, ngin ïeh ha U Blei katba U Blei u ibit ban leh. Hynrei kaba U Blei u donkam na ngi ka long ka jingshlur. Ka jingshlur ba ngin ïaid shakhmat, ka jingshlur ban ïaleh ïa ki nongshun, ka jingshlur ban jop ïa ki nongshun ha ka jingim ka jong nga jong phi. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba ine i jingïasyllok iba lyngkot ha kane ka por, ai ka long ka bor ïa nga ïa phi ba haba ngin ïaid ïa kane ka sngi, ngin ïaid da ka jingshlur ba wat hapdeng jong ki thma, ngin ong kumba ong u nongrwai sha mynsiem, la ka thma ka nang jur lei lei, ngin ym kynran, ngin ym kynran. Ngin tur shaphrang da ka jingshlur namar U Jisu u long ryngkat bad ngi. Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ka jingnguh, ka burom, ka jingïaroh baroh ngi ai tang sha me, A U Blei. Namar ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ngi, bad ka jingpynïoh ka jong me ïa ngi ïa kane ka lad ha kaba ngi lah ban ïoh pat ïa kane ka sngi kaba thymmai ïa ka jingim ka jong ngi. Me la ri, me la sumar, me la da la ker ïa ngi lyngba kine ki sngi kiba la leit noh baroh. Me la ai pat ha ngi ïa kane ka step kaba thymmai ïa ka jingim ka jong ngi, bad haba ngin ïaid lyngba ïa kane ka sngi, me ai ha ngi ïa kane ka ktien ka jong me ban pynkynmaw ïa ngi ba ngi don ki nongshun na shadien bad na shakhmat jong ngi, kaba dawa ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jingshlur ban ïaleh ïa kita ki nongshun ha ka jingim. Bad ngi ngeit, ko Kynrad ba ïeit, ba haba ngi don ha ka liang jong me, ngin ïoh ïa ka jingjop ha kane ka jingïaleh. Shim ïa ngi lyngba kane ka sngi, hapdeng ki jingeh kiba bun kiba ngi dei ban ïaid lyngba, hapdeng ki thma kiba bun kiba ngi dei ban ïaid lyngba, hynrei ngin long shlur namar me long ryngkat ma me bad ngi. Sngew ïa ka byngnguh ka jong ngi, naba ka kyrteng ka jong me U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingpuson kaba lyngkot ha kane ka sngi, na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.